Tama ay kublay biang ifi baro kiba yo igani galat man ngap biang yagani gktien ke jong play link bagani ke YouTube ke bangi pelat malaga Sunday ngai kublay ifi baro khat kiba ju ngap kiba ju penai jingmat ngai kublay ya baro khat kiba ju shimbenta malaga Sunday ke ban ngap alagi jong ki yeng kisam ngatip dan shibon ba kibriu kiba ngap yagani ke jing hikai malaga por ban ngai kublay fi gibedan hangni hasor gibedan sha gibe pegi jaka gibe shabar sor ban ngai kublay ru na kabenta gitu gibedan kham sha jingai na kini ge ri ge jingi gibedan wat shi gibe gi jaka don na pedeng ke comments ngayo I don gibe nadu na gibe pegi ri gibe snau tho I gktien jingi ban ngai ngo you play ba fi snap bat ba fi pershangi ge ban play jingmut ba ban share kublay fi ai gi comments gi bobon ru. But what lang amla bangan ay ka jubab ifilani bangan reply ya ki comments jong fin ray nga shimini ka kapu na kamta jong fi baro kublay shibon ba fi ay ki comments ba pile itu ki live chat but nga kemen bangayo igaban kren biang igktien ka jong play hagini ka por bangan wanra biang shigi yeng ki sem shigi jaka ki ba pishong bisa hala ka jong ka jaka hangno haga ba pidon Pila pindai na kanu niam, pila pindai na kanu jingat, pila pindai ke bakumno kumnoro. Ngakwang anong ifi bagaktin ke jong blay ke dan kam ya baro baru jisu yap na kamta jong fi baro. But ke jingkerman ya baro kadai tang ke jing penem ke balang bau Jesus grace. But day na kita daw nga yang nang neban hikay biang ni kaktin ke jong blay. Ya kaba hagini ki katukat ni tayaw katukat ni benay. Hadien ba ngiyo iba kalajaga ni ke jing kat ni hagariba ke jaj ben rio. Hadien mangiyo iba ki priu ki dana preng attention ke crowd hagaba ki klumar ki pli but kim sngo tau namar ke day hok iba ki priu kin klumar ke daw long ba ngiyo I ki jingja ki ba lapen klumar shishay ki bon ki priu sngo lam na kamta jong fi ki to ki pang ki be kendo I ni ki jingpang ki ba ni ke virus ke kta ki jing im ke jong fi sngo lam if ngi duai nam ta jong fi bo play unis na fin ai ban ai fi ke ta jing job ki jing kia dan preng jong fi do no gi be betan kaneru kadai ke bakta i do no jong fi arengi tip bam dan manu bala banyarap de tang sim khut jong blay uban pentingane ge jing im ge jong fi bat ngat wairu na kamenta jong fi baro gi be yo sngo mana ge sngi ai ba ge jing hikai kalau ge jing men toy kalau ge jing shai fi na shimi ge ge kabu bangan kren kendiat age ge por fi ni ema gi sngi gi bangi dan kampalat ya ga ban shai ya ga ban sngo thu ka ge bangi le ka ge bangim de ban le bangi de ban shai ka pat ga bangi le ngi de ban sngo thu na ge tien ge jong blay fi nga wanra ya ge ge special episode ngan bu kumta ge ge por ha ge ge jinkran nga ongi ka ge special episode namar ba nga ngam ju khamkran ni ge jat jing hikai nama nga kwangan ay min semi ki priyo nga kwangan kreni ki bubon ki priyo nray kani ki special episode ka banga don ban ay siya pimendag isngi kaday hadien pa nga don hayeng habang amyo manet siya but kaway ka ba ngayon ikaday bon ba ki bapa daga message siya nga ki bapa personal siya ga mobile siya nga don sibon pa ki bapon but ki bakwa ikaban kali kaya gini ke vaccine but balay ke government ke penmi ini ke vaccine but kumno ngin lek ngin shim ngin shim but kilami ke jing ikai ke bobon kilami ke jing pen shai kilami ke jing mau ke jing batai ke bobon nakaliang jong ke media nakaliang jong ki balong spiritual nakaliang jong ki wepat ke bobon ki chat jing ikai ke bobon ha ke pertai kilami but kani ke lapen kelumar bagi brio ki pershangi ke banwat ke jing tip but kidan ki betien kidan pat ki ba shusngap dan ru ki ba ya chikhmat but kumta ter na kita daw ndak jasa gani ke Thma Israel menta kabala ne menta ku magat tu ni tayo bat nganget kan dang yai peteng bat ni duai bo play un ai boring ni bangila ban duai but they tang play bolong ke jubab wa gani ke Thma Israel the day na kita daw nga shimini ke kapu mena ke ski ban namang adan ke jingkit kli ngakwa dengan penshai fi kat kum ke jing ai ke bo play u ai hanga ngakwa ngan penshai fi da ka ba shai ke dar menta ke ski ya kani ke vaccine haga jing dai ba kani ke Thma Israel kat bala nganyele ban tap apa ini shiganta duna ya ka ban ai kani ke tien ke jong play pedeng jong fi ngap ha kana ke jing men toy fi nga ai kerteng ya kani ke jing kran jong ameta ke sngi da kani ke heading ngat pila yo I pa mobile jong fi pila yo I le sel da pipe ya pa ki tv le pipe haga no ka ki jing pet jong fi le se pila yo I ke tu title ni ke tu kerteng jong ni ke jing kran nga ai kerteng ke vaccine ke Thma Israel bat Kiwei Kiwei pat
Fi balay nga kanan ni gani. Ngan ong fi gani ko po. Nama ngayon dan sibon pa kibriyo kiba penkelumar. Dan sibon pa kibriyo kiba penting. Dan sibon pa kibriyo kiba ay ki jat jingmut ki jat pa ki jat. Aray nga kwa ngan pensyay fi nagaktiyan ka jok blay. Ngan yale ban keren na gani ko po daka ba syay ba. Ngan umyalap ngan umhalapalat nga kwa ngan keren ba pensyay. Fi ka bang kwa ngan keren fi gani ko po ka baning kong ngin keren nga vaccine. Baradian kandiat ladang ayo ko po ngan sakta aga jinga day bat kani ka Thma Israel. Naman kani kan wanra ka jing syay yabaro. Hot nganum la ngan kren lut nrai ngan kampele jingmut ban kren kamben syai haga jing day bagani ga vaccine. Fi sngap ha ngan pensyai fi kumne. Fi don ki briu ki bakli nga ki baong long ne em ngin shimmi gani ga vaccine. Bat ndaki kli nga kadan side effect ne em gani ga vaccine. Fi kum kita ki jing kli ki mi man la sngi. Kadado bangala sngot hat ya bangan jubab ru nrei kadai ke kamram jungi pat banyarap igi brio namar ki kli. Bat nga kwa ngan ong ifi gani ke por. Lada pi kwa ban sha ya ke jingi dei bagani ke vaccine ke baning kong e ke point. Ngan pia de ke points mentai ke sking. Ngan wan ra ifi kawai ke points adian kawai ke points knak ba kan sha ya fi bat pila ban pet ya ka bun sin bat pila ban sngot sha ya ka. Lesi tang si sen pet pinom sngot lut. Aray nga nyele ban keren kat bala nang ni dakaway kamat hagaway pagamat dakaway kamat sagaway pagamat kabaning kong kamat kabang kwa ngan jubab halor ka jingi day bat gani ka vaccine long ni ban shim ni mlong ban shimika nakaliang jong ka effect lani ka side effect jong ka nga kwa ngan ong ifing ngamday medical expert ngamday sa tiyaw doktor ngamday sa tiyaw brio batip shiboni ki dawai nakatakadaw nganom da atem iya kabangan perkhat iya kaban batay iya katakaliang naman ngimday ru mangiban batay ka kadan ke health department kidan ki baday na ka government ki ban batay ka hendray nakaliang ka bakin jaman sim nga keren men nagisgi nakaliang jong ka ktian ka jong blay lada fikli nga long ni eman shimi ni ka vaccine ngan jubab yu fi da ka way ka point na din ka way pa ka point ko mga ladep ong but ka point jong aga baningkong men tagisgi ka day snap bahay ni ka ktian ngan chong kamsla mang ni kanu ko bapile haka jingyat nanti ka jong fila da fide ki bishakri blay kabaning kong ka point jong ka bangan jubab ka day what pen kle ya ka bakin jaman sim bat ya ka bakin jado la da fi shai tangi ni ka point ka baning kong nganut banong fin shai lut kadari ki aka baro mday tangi ni ka vaccine wadi ki aka ru ka bajah ni ka pertai ngan ong biang sa chisin ka point jong ka baning kong haga tingi day bat kani ka vaccination hatong ilong ne man le ingani ka vaccine ka point jonga ka baning kong ka banganuan ra ang ni day what pen kle lani what ya kle ya ka bakin jaman sim bat ka bakin jado kipriu ki klumar menta kipriu ki bashakri blay ki klumar kipriu ki bamda shakri blay ru ki klumar menta nang takilami ki jing penting lami pen klumar naman da shim dan ki baong ni day murat klaw ni day 666 nang ta dan ki baong ke sakta ki ta DNA nang ta ka sakta ki dan le ki babatay ki ong ba kin sa du khon nang ta ki sa yap kloy dan ki bashim sa ki report negative ang niang tay ba ong ba shimi way nang ta ki yap bat ki klempet pat kat no hajar kan no lak kipriu pertai ki bashim ki baklam yap bat ni shim tang tang ga basniu bat nga kwa ngan ong ifi ni gapor ka point ka baning kong jong amen dagi sngi gaday what pen kle ya ka bakin jaman sim ba ni ga bakin jado ngan pen shai fi la fi sngo thu tangi ga ni kala shai pet ngan puli fi na ki na ga gospel ka jong yanis kat bala ngan pen kloy yanis kala nang ka balai ngini puli ya ga jingi kren ka jong jisu ba Nicodemus ngan pen fi nang ni snga ba ong kumne nda ba Nicodemus wan show jisu uang yo jisu angko nongi kai ngatip pamelo nongi kai ubalawan no blay namar mdanu bala banle ki kamba ki pamele lamda blay ulong ringkat bat u jisu yetho uang ha u chi shashang ong me lamda kapat yo brio umla ban yo I ye ke himau blay unikadi mas uang ha ukum no la ban kayu brio bula temen ula ban sut pat chi ke kpo ke kemeja u ban kayu u jisu le yetho chi shashang ong me lamda kayu brio na ko no minsiam umla ban ne po ke himau blay nga kwa pin singa ba ke khot ke ban rio ong me ya ka bala kha na ka jong ka do ka long do bat ya ka bala kha na ka jong minsiam kalong minsim hangye fin lab artli aka kibo jisu kren kabala khana gado kalong do bat ya kabala khana minsim ko kalong kan jamansim
nang kita daw ngakwangan penifi bau uji sang ni uwanra ban pia yo woi brio ya ga jingem jonga ba jongfi bangi deban snoto bayangi shisen nado basdang ngi wan changani ga pertai la puni ngi no sumbai jong brio bat la khai ngi nei mei bat mentan da la khai ngi nei mei pa ki balong ki bakin jado ngi kelalong ki brio ngi dei ki bakin jado bat habala khai ngi na ka do ngi long do ong Jesus Christ. But ndala kaya ngi naga ni do nga kwa nga nong fi ken mau ken ga do jingi ngi klung ngi khna ngi samla ngi rangba ngi temen bat ndala de ga por ngi yap no. But kat kum ken ga Bible ga kren shai ba haba ubrio u khash ni ga pertai la khayu no ubrio bat ulong brio ulong do but nga kwa nga nong fi ka ika ba ka Bible ga kren ni ga ong ya ka bala khana ga jong umensiam kalong mensiam. But dena kita ke daung ngkuang anong fi don ki priu ki be yo tangi ki jing kha ka shi sien ka ba de tang nai mei pa but ni kla long do ngi le but de ma la ka pot ngi de yap ndrei nda ha ba ngi yap ngin po shi du jok la da ngi klem kha na min sim jong play la da ngi klem yo e ka jing kha ar sien ka ba ngi ong e ka ta ka jing kha pat Unikadimas snel tho yagane ndai Jesu kran ba direct yagane haule unikadimas ude nong hikainiam ubekrau ha Israel uang ya kabala khana ga do kalong do ya kabala khana mensim kalong mensim but nga kwa men da sking an pen if halot tong ni ganong rib ba pin shai but shwa mangan jubab yagane ga vaccine ngan pen shai de ga point fi hadin bala khai ngi nei mei ngi long brio. But hadien bau brio uyo amat ngan ainu ksada ladi. Hadien bala khaya ngan ay may ngalong brio kumne. Henriken mau haka praterik jong benai Oktober. Kat kendai spa prapunyo nga syame ga jingpenim. But la khapat yang nga siya ga hima ga jong blay. But la bala khaya nga ni thui pi la khaya ay la khaya brio ubahapo ubakinjaman siyam hapo jonga. Ken mau la pi snau tho bahaya kata pelet jingmat ba la pi snau tho ya kata kanong rem kan shai pi par hadien balapen khapat yang aba de fi ken mau ngi khana i mai ngi yap ndren la khana blay ngi khapat chege hima ga jong blay ni dan ga jing em blay po but la kha yo to brio u ba po jongi wat la ngam yo ban hikai jrong ngi ndren ngan pen shai fi ka e ken ga ba ka Bible ka kren yo brio ba habar jongi but yo brio ba po jongi. Dai nak tak dalam pisau tu ya kan ba ubriu ubadang khan nai mei udai tang ni ubriu babar kan ni mat jengi dai tang ke yang trap kan ni do jengi kan net jing tap kan ni ba pot kan ni mlet chupnang kan mau dak ni mlet chupnang but ngan sepen if in the Bible bau Jesus bukan ni kan ni ong ka bala khana ka do ka long do ka ba khana mensim ka long mensim but ka ba ngakwa ngan ong if in the singi ka ba ngakran ni ka dai nai perkhat ya ka ta vaccine nai perkhat ya ka ta jingwan jong trai shua ka ba ngakwa ngan kran kham kirki men ka singi ka dai pila mat ne em ya ka jing kha arsen na mensim khoi but pila yo pdiang ne em yo Jesus pila klag ba mo ne em la khane em ya yo tau brio bapo lapen kan em yo tau inaman utau inward man ba ang kitian English utau brio bapo ubakin German sim lapen kan em yo tapo jengi but ndala khayo tau brio bapo jengi kan mau ni brio bapo jengi udai ni uban let benang udai ni brio bapo jengi uban let benang ndek ni do but dai na kata down da fi snow to yene kan pen shai fi fi punen na kiti ke jong waps pol habo kren chapang ni brio ba pa hapo baru brio ba bar pe ngan pule ar karen kalanang ko basau ka khat ka bakhan riu pe uang ini kiten namar kata ngeman tacho la kalong bau brio ubahabar jangi pi uang la kalong bau ni brio bahabar jangi ula nang jat kamu ni brio bahabar kan iga do jangi kala nang temen henrai utau brio penban utau brio ubashapo uta ubrio ubashapo ubakin German sim uta ken yu ban let chibnang ubadona po jong ka do no jangi balapen kano blay
Utau uba penbalu tau briu bersyapo ulanang syat halagesngi ulanang syat halagesngi kamun utau briu bapo jengi ulanang he nang sana po jengi habangi psayu udah ketinu play habangi psayu udah jing duai habangi psayu udah ek bakin jaman sim ken mau gani ga met jengi dan kame ga jing bam ndai ni briu bapo bam da ga jing bam ga bangi bam ubam da ga jing bam ga bakin jaman sim ga ta ga dai da ga ketien ga jong play ga ba em ga dan bor ubam uring men sim daga jing duai bat ngani tu ipi he usan katkum ke jing psa ke jingi daga bakin jaman sim ni brio bapo bat ngakwa ngan ong ifi wa support ndo kurani gani ong la kalong bo brio babar jonga unang itemen unang ring unang dobor penban utau brio bapo bakin jaman sim ubala kana blay utau brio bapo jonga ulanang shat halagesngi Fik ngakwa pina pentik na bahay gani pila don ne yaw tau brio bakin jaman sima po jong fi ndala don tau brio bakin jaman sima po jong fi snga ba ong ne haga shiti ga ba ar koren lang san ka khat ga bening kong usa ong ni kitien wang na mar ni tep scam balada on liet no ye gani ga yeng jongi ka ba ga kindau kani ga yeng trep kan ni don ga jing tai no blay ka yeng bala tau bom da kiti ka bom jukot ga benang na mar shishang is ot sat ha gani bangi da kwa hirir ban pen pong alor da ka yeng shang ne jonga jongi ga bana benang ha bala pen pong yengi kumta on sham yengi ki baling khoi na ba habala pen pong yengi kumta on sham yengi ki baling khoi na ma ngi ki badan gani ga yeng trap snga ba ngi ki badan gani ga yeng trap ngi ot sat bala pen kit kia yengi na bangi kwa ban not noy kan dre ban yo pen pong alor ba kumta on yo ngot no yengi ga ba yap da ga jing mp fi ya kani ga mat jingi ya kani ga physical body kani ga mat jingi ka bala khana meipa kani ka bala khana ka do ka balong do kani ka mat jungi kani ka day tang ka yeng trap ka ba pinhap banet brat ya ka shalom jing tap dapat bahay ka tagtin pila pinday brio badan buram ka no ndray pin sayap bat sa brat fi shalom jing tap pila pinday bom dan buram ka no piro pin yap pin poy jing tap Fila pinday ki bariu blay kanu ro piniap hi bat sabrat ye gani yeng trap jong fi shalom jing tap bat day na gata gadaw la fi sngot ho ye gata mentagas ni snap hangan pini fi kat kum gani kitien ga jong blay la fi shay ye gata ba ki briu ki bala kha na imay ki long do bat ki ba khana men sim jong blay ki long kan tamen sim bat la fi sngot ho ba how ju briu hanga shimen ngadon ni ga jing do ka badan gani ga met ka bahabar bat haga ba kin chamen sim ngadon briu ba hapo uni de ban nech bang ubanum yap shu ne uni em shigi ba bam jukut bat nga kwa ngan pen shay fi halor jong ga tamen da gisni ba pin sngot ho ba uniu brio hadir mala khapat kat kum ke shiti shiki Ephesus kala nang ka baning kong ga khat ka bakhat lai ka kren shai ka ong ni gi kren snap ngana pulefi shiti shiki Ephesus ka baning kala nang ka baning kong ka khat ka bakhat lai gong ha uba ma phi ha ba pila yo snow ya ka kten jong ka jing shisha ka gospel jong ka jing penim jong fi ha ba pila ngat ru la shan sharp ye pi da min sim khot ka jing kula hang no la shan sharp ka Bible kong dala khapat yengi la shan sharp do men sim khot hang no fitim mshim la shan sharp ye gani ga mat jangi hande la shan sharp do men sim khot no yo tau briu bakin jaman sim ne po udan ga sharp jong men sim khot ba new briu ba po udai jong play mdan setan bala bal kta new briu ba po mdan ka bam ka di ga bagi briu ki bam kam dan jing ya dai new briu ba po but day na gata daw nga kwa ngan ong fi ga ni bapor la da pisno tho igata ka baning kong shua kan ya rap ya fi ba pin shai men da gisni ba ka ei ka ba file aga ni protei la da pi bam la pi di kam dan jing mut ya fi na mar balai kam dan jing day ba ga ni ga mat kan ni ga ban bret chapo lum jing tap la ka Bible ka kren shai ga shiti shiki Thessaloni ka ong balada ujisu unwan ga jingrong no wat la da don ki badang em ha sngi ba ka wan ga jingrong no ro kim lek da ga met on pen kaladur ga ni ga met on sayu to briu ba kin jaman sim on pen kaladur ga ni ga met da ka ta ga met ka ba kin jaman sim in her show blay but day na ga ta ga daw nga kwa ngan pen shai fi ga ni ga point ga baning kong pide ga ba kin jado na pide ga ba kin jaman sim dan ongom ne wat lala filong kristan ndrei piklempat kasin
Pi klempat mat ia ke jing kta ke jong mensim jong play, but pi klempat tikna ba pila khar sin. Ngakwa nganong fi pimpat tikna ba la khayu tau briu u ba hapo jong fiu ba kin jam mensim no play. La da pimpat tikna ia ta pi dei hok bantiang ye ki bejag ni pertai. Reken mau ye briu ke ba khapat ke ba kin jam mensim. Fim dei pin ship tiang ye ke na marga vaccine. Kam dan jing dei ba u briu ba hapo. Fim la pin inject. Fim la pin ai tika yu ni briu ba hapo. Kaniga tika, kaniga inject, kadai tangi, kaniga kaying trap. Badai na kita daw, ngakwa ka nang fi, lada fi inject na fi lek mnum no kadai tangi kaniga do. Kami day bat kabagan jaman sim hangta fin si shay. Ba finum kren kulumar. Manumong kaniga day kalapoy kapor ka ba, murad klaw lo shan shopping inang ta, ngan sa fin shay ka ta siya diyan ladang ayo apor. Nganget pila shay baka baningkong kadai what jupen kle ya ka bakin jaman sim bat ya ka bakin jado. Walit shim ya kani ka dawa ya kani ka badana ka vaccination. Baka dan jingi dai bat tau briu ba po jingi bakin jaman sim. Walit shim gumta la ravi shim gumta fi klem so to ya ru ya ka himau play. Fi klem so to ya ka pertai ka bakin jaman sim. Fi day na kita daw ngani tuwi fi balay ki apostol bro nda haba ki mutman sya peniap kita aitil di peniap nama balay lada fi peniap yang ni do pimla peniap ya tau priu bakin jaman sim ni apa fi kita ka de jing shisha hagini ngi ting yap ting you play wali ting yang ni vaccine wali ting ya no ting you play ting man laptop ting penban man laptop wali ting ya no ting man laptop ting you play ubadan bor man bread but man sim jing em you pisha do job Nai tiang palat ini ke vaksin. Ngakwa nganong ifi la fi snow tho ya ka bakin jaman sim ba de ka bakin jado. Kan ya rap ya fi ba pintip ba pleng kini ki ai de tangi ka do. Kim la le ai ka bakin jaman sim. Kata ka de ka banding kong ka bang kren shifi. Ka ba ar ngap ngan peni fi ka ba ar ka ni ka por. Dan ki priu ki kren ki bang mnema ki bang oh merat klau natala shan sharp la tap ang ne nang tala inject nang ne natangi utaw de ka dak jong merat klau nga kwang ang sa ko ka tien fi ka ni ka por fi hang ne ngalap dan lightly ki ngan kren fi ka ba ki priu menta kham ta ma ri ka si ba jan tiang i kluma wat ka pertai ba ka we nga kren ni ne ko mo priu u besngo tho ka tien ga jong blem ne mga kren klumar nganum krane ke tin ke jong play nang nela nang ngam sngau tho fi ke jing pen klumar ki briu menta ka dai bagi pen kle ya ka bakin jodo bagi bakin jaman sim kabar ki pen kle ya ki ya kabar ki briu ki pen kle ya ki dispensation fi pen kle ya ka jong mrat klau bagi ni ka ya ka bamenta Don lay be yalap bag kitab jing pen pau na do nang basaw siya tay kaladep jalot fi what yung net klumar what you puli klumar ka Bible fi tip kay gani ka jamanta kani ka jamanta kani ka jah gani ka sngi ka day ban pendep day ka kitab jing pen pau kani ka bamenta ka day ka pendep ya ka jing ong jong Jisu haga gospel ka jong Matthias kalnang ka bar pusaw Kani ka banang pendap ya gani 4 day kita gedak jong merat klau 4 day kata 4 day kata ka day kita snem ka badang ke tribulation period ka por jong ke jingtin jarba ka bakanwan kita ki new snem jong ke jingtin jarba ya ki bau merat klau so wan man sinshar haga ta ka por un shim da ka bor but haga ta ka por nga kwa nong fi ka balang ka met jong Jesus Christ ki bakin jamin sim baro kila mat ya ke jingrong no Nagata daw nga kwa ngan pensay fi ka jing bakla jing kiprium ta kadai ngi kle ya ka bakin jad mensia mer ka bakin jado ngi kle iki yaro teng ngi alam ki priu shaga hukum teng ra ki priu shaga ya jong ka jing ai but teng ngi poi shaga jaka ka bangi kle ru ngani thui pis ngapa ngi kle ru wat iki ya ka jong ka jing ai ka ya jong mensiam ka ya jong ka balang but ngi kle ya jong berat klau But menta vinap ke beri shipang kle shatai shipang ra jane but hangta piklumar walin mut bagani ke vaksin menta kala de murat klau walin perkhat kumta bagani ke vaksin ke de murat klau nganda puli fi gani ke yo ni murat klau yo dan peng fi besu ya shu tiang ko tempan ngom kursi ngan puli fi na ke Bible pet ka ong kumni yo ni murat klau singap nganda puli Haga kitab jing pen pal nang ko bakat lai nganum puli lut ka ong kumni khat bakat san kong bat la ai bor ha u kumut ha murat klau ba un ai bat ai singap ban ai ka mensiam haga ta dur ta murat klau
Baka takadur tau merat klau kanda yo keren ru bat bakan yo penlong bakat kiban om mani dam ye takadur tau merat klau on peniap no iki. Bat u penlong ye kibaro ye kibarit barang ru bat kibakrau batri ye kibarius paru bat kibaduk ye kibalat lu ru bat kibrau ba on bu ki ye dak halor ke ketiga man jongki lani halor ke selang mat jongki. Bat ununu ru unomla ban tiet lani bandi ndrai tang tau badan kita gadak. Katakan ke kerteng hi kata ke jong tong merat klau ken lani kata ke jing ken ke jong ke kerteng ke jong hang ni dan ke jing start utau badan ke jing sempang tun ken kata ke jing ken utau merat klau nama kalong ke jing ken brio kata ke jing ken jong u kalong hendriu spa hendriu pound rio fi hakanuru kom ngipuli ke bible bangi ong bagani ke vaksin ke dei umrat klau. Namal kaklem thok ba de ga vaccine ka thok ba kani ga bible kan dei ha ga ya ga jong brat klau mentangi dana ga ya jong ga jing ai mentangi dang dana ga ya jong ga jing elap ga gospel ga ba mensim jong play dang trei ya ka ban pen kala ka ba mut igi brio barok kampat kut kani ga ya ngi dana ga ya ga bangin sakut no artat kani ga ya jong ga jing ai bat ngimpat poi ga ya jong brat klau wat let kan ti hi shatai namal ngi don ha ga ya jong ga jing ai But nda jaga ta kapor ke jong merat klau nga syukran lengkot kata sngap ha kani kani ke jingsen shar la du jong wei brio kanwan ka jingsen shar ha ka pertai bro tangkawai ka pisa baro kanong tangkawai ka currency but nga kwa nga nong ifi ha ka ta kapor nga ni tu ifi dan brio balaban lai hendrai sngap ha ka ong ni shash korba ka kran ni ka ong ba on bu ya ka dak halor ka ketiga man but haka shalang mat ngingi shiming injection nang ni but ni penwan ni ka bade merat klau haka nuru kompiwan penra ngam sutho fitim ne am ladafi pulilut igni ke bible nama bangam don por nga khwangan penifi kan mau un shan sham nang ni nang shalang mat but un shan sham nagakti fitim ne am ngani gamot ayu kani ru ka dega bakan jaman sim ngasngosi bangam yo sibun ke por nganyele ban penstat Namal kani ke krani ke brio ke ba hasalang mat ke krani ke brio ke ba ya bet pershayo blay ke ba da pau ke salang mat don patru ke ba miat pershayo blay ndre ke ba puri ye umrat klau ke ketiga jongki Hare fitim ne amane tu fi pulel nang ka ba khat sa ko tu ko ba buat nang tu na ke ju kitab jumpen pau ke kran na ke khat ke ben kong kong alayo i ba na khmi khon lang brat u yang alor ulum se yon ke krani u Jesus Christ bat lembat uru shispa sa bu sa jar ngot ki badan ke keteng jong u ba ke keteng u pa jong u ya ka bala tho halor ke selang mat jong ki ndaya ke kti ndaya ke selang mat vinda shakri u blai pin pau be tang ke tim dan jakaban buri umrat cloud dan ban buri ke kti ba udan ru ya ka ban pin pau ke selang mat ndai haba piyo e shop ke jong Jesus Christ baro ke bri ke i ba pidan ye ke jing shai ke jong trai ang kwang anong fi ke ni ko pala pidan ke shop ke jong trai ke jong min sim ko adin ba pila khapat kat kum tu sti si gab sa mla ban shan shop bi RC na sin ba de ke ta daw ngat wai min ke sngi ba pin sngo thu ye ke ba kin jamin sim bat ye ke ba kin jado wat shukran klumar ni umrat klau namar uni umrat klau ngani thu fi umpat day minta kampat day ke por hot ke jing trai kala dep don namar gani kala dep ong lupa ka bible benadu ke por ke jong ki apostle ka mensiam jong ke jing mau nyau hukum kala trai lupa bat minta ngidana kita ke system ngakwa nganong fi ken mau ngidon minta haka ya haka ba ke jing elap ke gospel kanang trai sibon bangakwa nganong fi na fi shay gani kan yarap fi finum shapting klumar what you get klumar kalong politics ru gani ha pertaisanan gani kalong politics bagi beriu ki pen kelumar lut ban nakabenta ka business nakabenta ka dawai bagani yan but nang ta de don ki bakhlem yo ya ka bag government ka klem recognize ki kita ki yak man pen benapan pen plop gitu ki company ki be yo ya ka ban pen mi ini ka dawai but nang ta nang kwa nang fi da perkat bahaya kata saka babut nang tanga kwa ngan pen fi gani ngap ha ngan ong gani kitien what you pen clear ki ya what pen clear ki ya namal ki ya gi don lagi jong ki ya ga bible hoi ngam don pon renga sukwa nganong fi gani kampat de ga ya ko jong mrat klau nget fila shai ka babut nang ta habang jubab ini ka vaccine nga ya kam jangai ka point ka bening kong ka jonga what pen clear ya ka bakin chamen sembat ka bakin jado nget fila shai ka bar walit pen clear ki ya ka ya jong ka jing ai ba de ga ya jong ka hukum ba de ga ya jong mrat klau
pengen peni fi sa ka babut nang ne ngan puli fi na gktien ga jong blay ngap ngan puli now Marcus ngan puli gini ke gospel ga jong Marcus kalanang ka bakhan ar tangi ni puli gini gospel ga jong Marcus kalanang ka bakhan ar tani ga bu jisu kren shai ngap ngan puli kalanang ka bakhan ar ka ongkum ni khot bakhat lai ter ka ongkum ni kila phat ya u ki banagi farisi bat ki banagi nong bu herod bakin riam yu ha ga bakren abagi laywan kila ong kunong ikai ngitip bamelong ubashisha bat bamem nyaw yanu ru na bamem kmi ya kmat gibriu re me hikai lentiu blay ga bashisha hato ka bit ne eman ai khajna hau kaisar ngin ai nenginum ai kikli ban riam yu jisu namar kikwa ban riam yu haga jing dai bat ka jing pnia ga government snap people Henry u bau itu ya ga buj arsap jongki ulong haki balai pitan ju yang walam hanga ya ga shisuka banganyo iya ka kila walam ti ya ka ulong haki ka jong nu kani ga dur bat ga jing tho shalor ka jong nu kani ga dur bat ga jing tho shalor ngap ki ongum ne kila ong ha u ka dur ka jong kaisar hapo ka tu ka coins ka tu ka pisa kadan ka shop ka dur ka jong kaisar but ka Bible kong Jisu itu wang aki ai hau kaisar dapat baik taktin ai hau kaisar yaki eki jong kaisar but hau play yaki eki jong play hang ta ki le snau kendet shibun yu fi hang ni u Jisu bu jawab ndai tang un solve the problem jong hak tu ko por u Jisu de play u kwa man pen shai yang i mentai ke bi don hang ne ga pertai ka bangi don ga jingsen chara ka tu ko por bo Jisu kren ki Jew ki Pharisee ki don po ga jingsen char jong ga jing himarom hapo jong ga jingsen char la do jong kaisar kabamut kai ke bakile baro khat kadai kabaki haban na yo ga bor jong kaisar kai ka baki ai ka mo ka no ga rai ka baka ai na ga himarum da kaisar nan bala man pen kelai kata ki haban ko ngol baro bat nda habo Jisu jubab igni uang ne uang kabadai show kaisar ai show kaisar kan mau de kaisar de nongsen shar ha ga himarum ga to por kabadai shaka government ngan ongta kabadai shaka sarkar ai shaka sarkar kabadai show play I show play what clear katarungan ang ifi what let clear ya kani kabapi shakri play but kani kabadai but ka government ngidang ha kapor kajong ngan ong ne mdai kaisa ngi ha kapor kabangi hap ban sha aga jingpniat jong ka sarkar walit keren persya ka sarkar walit keren klumar kan mau ka Bible ka keren syai ka siti sigi nong rom ka nong ka bakhatlai ngap ngan na pulis fi siti sigi nong rom ka nong ka bakhatlai fitip ka ong no siti sigi nong rom ka nong ka bakhatlai ka ong igi giktian yang igi ba shakri u play yang aba de fi ka keren kumne habang iton na ka pertai hapo ka ni ka jingsen char pai ka ong no ka nong ka bakhatlai ka ong to ai ba ka mensim baro kan penapo ila dia ki bor ki bakhli nama mdan ka no ru ka bolam da no play tigi bor ki dan na bu bet ki do play kum ta ken nu ba yang persya ia kata kabor u yele persya ia kata jingbu bet ka jong play tigi ba yang ile kum ta ken yo priang ia ka jing pen sitom haladi hi ka nganong pulilo sa pulilo mapiang ne bawa dia ka khajna piaban ai mabaga dai ka jing penia jong ka government wali ong ngan mabagala shakri u play nang tagadaw nginum dai ban ko ngo shu i sarkar mabaga sarkar kham sngo tho ngakwangan ong fikin mau play dai bale klumar uda bu iki nong penia udai mo uba peniang iki nong senshara ngani ka pertai badai nang tagadaw ha Bible berabor ka hikai ngi bangi dai ban duai iki nong senshar Filapin modola da pipule baha wada ka por jong Daniel de blay ba peniang yu ne bukat nesar uba yang persya blay de blay ba peniang yu de blay ba bu wat yu ne bukat nesar but day na kata daw ngi don menta po kani ka government kay ka government ka persyang menta ka day but ni rap ye brio bakin num ha ba kani ka jingpang but nga kwang nang fi ka ba day siya ka government kay ka government ka ong i hap ye ka ban priang ka na makampat day ka ya ka jong marat klaw kadai ka por ka jong ka jingsen shar ka bangi don na po ka jingsen shar ka jong ka sarkar Fimla menta ngan pep no ka kam sarkar nang tangan num treisyo ngan bu ni kektien fi ngap ngan bu ni kektien wat Ukraine ki badai ki ba fis no bet tang yeladi waju pensyai ki brio ka ba fis ulang convenient tang yeladi da perkhat ba ya ka ba kektien jong play ka hikai ba da pe ba ya ki brio ki badan keleng ka perthai
Mateng-teng ngimlong balance ka taru. Ni poy siya jaka ka bangi klumar. Ban nga kwa kan penifi na mabangam don por nga kwa bapin kamyar. Kamyar ka jingyoy. Mentala daw play kwat yang abang nga yalap shidkhar lani siya kiwi pagiri. Dahil nga late, ladang late daga train na nidang late daga flight. Bala nga day ban late daga flight siya kiwi pagiri nga nito ifi menta ga government ka pinmi daga nigo order bangi day ka bangin shimi ka nigo vaccine bangin da yo ga certificate na marba ngin da pet ba kanum kta ka nigo jingpang bangin day ki karya la nigo bara nigo jingpang lada pikwa ba pinyala pinle kum no pinyara kedan. But dahil nga taga daw nga kwa nga nang if what si siyong hay jaka jong pi but papikiran tangi ito'y limpong jong fi nga kwa ba pinperkat ruya ka pertay ka bayar banyo i bangidang don hakaya jong ka jing ay ngidang day banday banyalap ya ka gospel on ka Bible ya ka gospel on ya lop siya ka pertay baro baka nang ka jing pla baka sawan ka jing kut but day nga taga daw menta kadang day ka poring bangin ya late ka lang man ya mare kan sakut ka nga jing mi ka nga jing pang ka jing klam kan sakut lada pi corporate but government kan sakut but nga kwa nga nang fi ka por what num kren tang ka baday ka lempung jong fi nga kwa fin kren lang ka baday lang bat kiwei if you have menta pa ka to frontliner fi degi frontliner na nigi biyang khmat ha ka government ka bu fi pa health department ka police department but menta fi ngam treshim but menta de filet klang lada fi do no ka campaign le no nga kwa nga nang fi what kren ka chabalap nama kam day ga bedan kam fi ga nega dega po nga kren nega ni nama nga kwa nga ni rap fi bapin kam yo i jingai bapin yo i baga dega po ringi bangi day ga ban yang ya ga ban ai ka ktien ga jong blay ga ba shai ga brio ngam kren ni ban compromise hari nga kren ang ni ya ga jing shai ga bedan ga ktien ga jong blay ni don hakaya jong no menta ban nga kwa nga nang fi ga ni ga por ha ga jing shi shau blay la bu ingi bangin Duai nam tagi sarkar kalau dega poringi bangini side nam tagi nong ilam neban criticize neban kadok tim neban keren ban namal ka perthei la da fikran ban kan jot ki nong ilam jangi ki dana ga tension ga crowd ki dana ga pressure ngani thuibi pat nga kwa nong fi kum ki brio ga beshakri u blay ngin dan ka jingyo i ga bayar ka donot ka bayar ban nga kwa nong fi nga chu ai nuk sai fi ha ka por baga smallpox kami apa kepertai ketu ganyang teliu disi dana pring jong fi ga kham rang ba pikin mau igani nga ngadang kham kena ba nga ken mau khendiat kan sai ban nga tip igani ga jing shisha bahaba kami igani ganyang teliu kasar syaga pertai ki bobon ki yap berhadian ada ki jamruk im pe teliu gini ki ngap bar perka government na gitu ko por ga penmi daga vaccination ka wat diga vaccine ki dawai banyadai ni jingpang berhadian bakalap ye vaccine ke badai banang tadi ke ai inject ke leng ki brio ki tiang wat chanong nong ki tiang ki kimtre ki ong kani ke dai murat khlau kini ke dai kani ke dai kimtre chanong nong lagi pet yap andre hadian baga government ke persange ke ban penshai si ki brio but nda haba ki tre ban shim ke vaccination ke jong smallpox but you even ta pa ko perthai bro ko wai mdan shu ni knyang baladu but dai nga taga daw nga kwa nga nong fi ke eke ba mi Thma ki brio ki klumar mi ke epek ki brio ki lemir ki ong mrat klau ba hadian to mi saka adhar ki ong niru mrat klau mentala jaga adar mi saka ne vaccination but nang ta de ki brio ki ong kaniru ke dang mrat klau nga kwa ba pinum su penkut lut yu to mrat klau na mang empat dan mrat klau ngidan haga ya ga jong Jesus Christ menta haga ya jong mensim ko empat dan mrat klau menta na mang idang dan mangi ki brio ki shakri u blay dan kan mensim jong blay u bala dangi duai mangi ga mrat klau kan pet yap ba dai ne ga daw nga kwa ba pin tip ye ni ga jing shi sha ngidang dan na ga ya jong jing trai ga jing pen sle jong blay ga dang dan wat ga ni ga po nga keren ga dan ga jing pen sle ga jong trai mas ngo benut bangamla ban keren lot nrengan pen shai fi kendiat kawai ga bang kwangan pen fi lesi ga ni rap fi kendiat fi dan gi bakli ngan lek kumnon ma bigla lek na ga kwangan nang fi ngap hang ngan keren nang ne fi na pulia ga Bible ga gospel jong Matius na bangam don por ga gospel jong Matius ga nang ba arpun riu da pin pulia ni ga tien ga jong blay na ga khat ga laipo Philip bahabo Jisu no poya Gethsemane shawun cha sana na late duai Gethsemane duai ni kitien duai yo blay ra lagi kitiu dempel up apo madan but duai so blay ang kopa ai bagani ka kuri kan net no na kan light no na nga handai om ya ga bangaman handai
tangi ka ba meman but utuai hadu bu da sep ka balang bum gesnam balai nama u ya khun bat ka mon ke jong u ka budon agi chingem ban kongu ya ka mon ke jong blai u ha ban ya khun ban da pan bo no blai namar ka mon ka ba udon ha u ka dai bo kwa ban shim ini ka kuri nga kwa finio ay ka ktien madak sngi fi shangan ang fi ka ktien habo blai u thau yo brio ha ka perthai baro sitlop udon bori ke jing im jong fi udon bori ke jing im jong brio baro u blai la ban ne kat bau man snap habo blai thau ya nga udon bor la ban shim nam ta ka mer u la ban bu ya ga sa shi spa snam u blai la ikata Henry, what la do bleu thau ya nga, what la do bleu bu ya nga, snap hangan pani fi gane. Shashkor ba ya gane ktien. U blei what la do don bor lut ya jing im jonga ba jong fi pen ban kta ya ka man jonga ba jong fi. Ni dan ke free will ka man ka ba light lo na ka daw ngam kwa fin le gane ga ba shu pen bor na ga ba shu eye pressure mano nga kren gane ba pin tip ba what u blei ro u ai ka free will eye pressure le dan bor gane nga kwa nga nang fi u ai ngi ka free will the pet ba happy dan na kanu ga jaka ba ki brio ki kta ya ga man ga jong fi but ki pen ki kim sha fi fin le ga ba fi snow to dan ki brio ki bele wala ki jing seng ki ba kim dan asian na di ko ngo ba ka ba ong na te ne jong but kat ka ba ong na te ga dai lut but nga kwa nga nang fi u blei le kum ta u blei u ai ho brio ga man ga ba lai lut but dai nga ta da ba nga kren nga ne nga kwa nga nang fi ka choice ka jing jet ka dai ga jong brio but nga kwa nga nang fi wali shim ga ne ba nga kren ne ba nga pen bor fi ga ne nga shi pen pa pi nga tu pi ka choice ka jing jet ka dai ga jong pi na ma ka man ka dai ga jing ai lai lut ka jong blei da pi jet ban shim ne ga vaccination fi shim nga nang fi me lai la da pim shim ro ngam pen bor ne na ma ga man jong fi u blei ro kta dai ga jing jet jong fi kata ga dai ga ba nga kwa ngan clear fi me na gisngi blei kta i ga man teng nga ni tu fi de pi pule i brio gi le don bor gi brio ba ta gi le persha i ga man ga jong ki kan mau ngim long mrau blei kwa ngi ba ngi ya gi brio gi blom gi robot em u blei wa ngi ga man ga ba light lo ba ngin pet ga ba dai ne ga bam dai ba ngin shim ne ba ngim shim ba ngin ni le ke nga kwa nga nong fi u blei wa ga man ga ba light lo ne ta ga daw nga i fi ga ne ba pin te bo blei wa fi ga man ga ba light lo nga la pen sha fi but sha ngan pen fi stank ndiat ga ni ga por let's see ga ni ga jing dai ba ga vaccine fi shim na pim shim ka ta ga shong fi hare ka ai ga ba nga kwa nga nong fi nang ne snow to ba ga tien ga jong blei da fi shim ga ni ga vaccine ne ki ai ga jing ngam da pele jing ma da tang ni ga vaccine kan nu ga ba pile ga jing sa puli him fi na ngam don porsho ka ta ga dai na ga shiti shiki nong rom ga nong ga ba khat sao ngan chi puli fi na ga tien ga jong blei wang ne de khat bar fu arwang me don ga jing to rik hop ya ka haladi khmat blei sok utau bampen ram ya ladi ya ka ta ka bau menjur ka ni ka ktien ka kren chapang ka jing ya ti jing ya ni ka perthai bala ngi dai ka brio ka bakin jaman sim ni ka pin pulina ka nang ka khat sa ka khat ka khat nyo wong ka himau blei kam dai ka ya bam ti kam dan jing dai ba ka ni ka bam ka di ka dai tang hai ka met ka himau jo blei kam dai kum ta ka himau blei ka dai ka hok ka jing sok ba ka jing ka man man sim ko but nda pi pulilo jerum wong ka khat ka ba arfo lai wong me don ka jing lada medan ga jingat wong no recap ya ka haladi khmat blai sok utau bampen ram ladi hakata ka bau menjur lada pi shimine ga vaccine shim ga jingat lada pi pen ram lada ga jing pen ram pi kata wali le ngakwa ba pin shim ga jingat na lada pi shim ga jingat ka bible ko ngom ni utau bu de snow art tien lada bam na pen ram yu na ba shim na bam na ga jingat ngaba ka ai baro ka bamlong na ga jingat ka long pop ngakwa me lagi ski ba pin shimmy ngene ka kum gijing tip lam ga bidana ga do no but ngakwa na finga la pin shai vina do basdang wal kle ga bakin do ba ga bakin tamen sim wal kle ki ya wal kle klumar wal puli klumar ga bible wal interpret wal snap klumar ngakwa ga pin finang ne bala da fidan ga jinga shimmy ga no da ga jinga wal le ka da ga jing ki jima da ga jing ting da ga jing arten ngakwa fin le ka da ga jinga na ma da ga jinga kam long pop on ga bible ka no ba pile na ga jinga kam long pop hare file ka daga jing pen ram but file ka daga jing bom daga jing arta tien ka long pop ba dai ne daga daw da file ne le daga jing
ngaling nget ba lada shimi gane lada mo lada gibriu gi shimi gane pipuli na markas kelnong ba khat rio pipuli tin ge jong play ong khat ba khat nyau khat prau ong kini gi dak kin bot kita gi bangai ke kerten ge jong akin ya bukti gi pang kin mo kin kren gi sle gi Thma nang ta kin le umno kin rai gi sen ba lada gi di gi bi kanom pen yap ya ki balai pim tip ba ngit lada fi shimi ga ge jingai lada fi yai ge jingai nan e ga basneo fi ngakuang ano fikir mau kani kadai tangga domet kani kadai tangga ying trap kani kadai tangga bahbar kani kadai tangga do gabagin hap ni bread shalom jing tap kamdan jing dai baru brio bah po bukan jaman sem ngan si ong si kentian lada fi syai no aga jing rong no piklam khapat hakata ka por fin hap aga jing charge umrat klau hakata ka por te ngani tu fi kadai kaba fin hap shime ka aga kti bar ka shilang mat but haga taga por tengan itu fi daga met daga niga do fin hap yakun ya ka ban shakri play kani ga por ka bangidang yo lat ya ka bangin IT laga jong jingim ban pai show play balado play ta fi ga niga por ban ong trying pen bet laga jong jingim angan yo ga jing khar se niga jing khapat no ban sem ko fim tip kani ga ya ka ba best tam ga niga por ga ba biang tam ga itu fi ki brio hagini ki sngi ki perkhat bau blay uklumar baka beneng ka himau blay ka du nong em ka himau blay ka yo nong hagini ki sngi badan ka ni ka jing khang kat ni nama ki brio menta ki muat ya nuru usaitan ke juga du nong menta usaitan du nong menta nama ki brio baro menta ki pai show blay baro menta ki wat ya ki tinu blay baro ki snap ya ki tin ka jong blay ka ni ka por ka baka hima jong blay ka yo nong but dai naga taga dawali tiang ka nigi ya ka jong minsim jong playing impat dona ka ya jong brat klaw ngan ong myang sisien wat peni khle ya ka bakun jam minsim bat e ka bakun jado wat khle iki ya wat let ai ka badai show kaisar ka badai show play wat khle ka kata ka dai ka badon kam pin shai bara pa shim daga jingai bala fi shim ngam kwa ngan pen bor fi ka choice ka dai ka jong fi badai ni kita kadang nget kala clear ka tu fi ngan pen I kendiat nama ngan kren stang kendiat ko masan 10 minit hagini ko pol ngan pen I fi nang ni ketien ko jong play kanang bagani rap fi ngilakot itu ko vaccine nama ngala kulara ka tu ko jing tho jong a ka tu ka heading ko banga ai ni ko jing kren ngong ngan kren Japan ka Thma jong ni ko jait bi Israel nganom la ngan kren shubo nama bagala slam ka ngan shubo kumne balai ki Israel ki jinjar hadu matagisngi kani gani rap fi fin shai fi 4 judan kanu ga jat ben rio ga pertai na do men da ya do menta ka ba sha jinjar kat ga jat ben rio fila ngai cha yo sngo ga rio ong ni ga jat ben rio te ga balak khu ga jong play ni ga jat ben rio te ga dei mon kwa ila diru ban long kom te ki khoni Israel shang ani thui fi ka jat ben rio Israel ga dei ga shong mrao ga dei ga shapen kor det ga shapen ya bu hitlau pen ya de million nang ta de ngani thui fi ga jat ben rio ga shastom hadu men ta ga sngi ki shong ki ri ki shepti ki Hamas ki ai ga bom ngani thui fi kadan ga jinge le apdeng jong ki Israel men ta bat ka Palestine bat ngani thui fi kadan ga jinge khun kadan ga jinge bom ga bom tip shu ga jinge yap ga jinge minsau ga jinge place nam ki siren ki missile ki sawa sun brang magadan ta ga jing tiang ngi klem mat ga tan rei kan ni ga jat ben riu ga mat ga jing ga Thma man la ga por fitip ngan jubab fi khnang bakan pen shai fi ngan jubab fi men ga sngi ya ga ne balai ba ga jat ben riu Israel ka sha shitom kan ni namal bangam yo por ngan chipin fi ga ben kong kadaw bro ga dei nganget bo blay ha ko ga por un pre men ga jat ben riu namar balai ga sha jinjar kadaw ga dei bo blay ulajit e ga jat ben riu ban penlong ya ka nuksa sengapa kan penlong ka nuksa ka jing ban pen shai ga jing trai ga jong blay ga ni ga pertai bagi briu gini I ha ga ni ga jat ben riu ko ret tam na ga jat ben riu baro ban pen I ga jing krau ga jong blay ba ushim na ga jat ben riu pen rung ka ka jing lam rau pen yat ka ga riu besau pen poi ka sha Babylon pen le ga jat ba ga jat hadu men ta ga sngi ki klumar bat ngani tu fi ngam dan pon pen I nong pen on khot Bible fi nga sngo tanat ga jing ong sikaria nga yo I ga ni ga jaji sha tangi ni puli kendiat nga sngo tanat palat ga ni ba ublay ula ban le kumne tangi ni puli ong kumne ha ga kitab sikaria ga nong ga khat ar sngap ong ha ga khot ga ba ar ong hakmi ngan penlong ya ga Jerusalem ka kuri penshat lingwit haki pat ba baro ge saudong bat halor ki judaru kalong kata ge jingker kut ye ge Jerusalem ngan penlong ye ge Jerusalem ka kuri penshat lingwit ye ke pertai brogway bat kata ke tien kala biang ban ong fi balai bagani ge jat ben riu ka sha stom
Nama play jet ya kene bakan nakum ke kuri ke pen shot lingwit ya ke pertai berakawai. Mudur di berit tam naki Arab countries mina pej barak ke map ini i jat beri selong tangkat i kio pedeng jongki. Henry ke pertai berakawai hadu mentag sengi ke kelumar. Nagani ke jat benrio balai. Nama ru play udah nagani ke jat benrio. Shimini ke jat benrio but kalau ya apa yang ke jing ke bah hajar jat benen itu kedawan cuba pipi balai ke jaga ni ke Thma balai ki koni sel ki syak ya le malang ke sharing brau syak ya kon chap ni am ka de ke dau barok bo blai kuan pelong ini ke jat benrio ke kuri syak lingwit haga pertai ke babut nang tangan penifi ngan puli fi na ke Bible balai bagan ni ke jat benrio Israel ke syak sita madu mentagisngi nang apni gini ke lenong kan ya rap ifi mina gesngi fia ke porbo jisu rung shaga ma ya shong kada ki sei gitu ki jankop ki sei ki ding tlai ki perta long hozana long bala kerku yo taw bawan ke keteng ke jong trai ma pertai ke tan rei ke khot ke ba ke lenong ke ba khat khandai jong Lucas ke khot ba saw puwei ngan puli ke ongum ne ti kat baula pa ya jan na baula khmi ke shnong ula yam na ke mta jong ka uda ong ala da pala la tip lupa ma faru shisha ha gani gesngi Yeki eke iru ki bedai ya ke jingsuk jong pan rei mentala buri yeki nagi khmat jong fa. Na bagi sngi kin java. Bagi nong shun jong pa gini ti kharai saudong ya pa. Bagi ni ker ta wiar ya pa. Bagi ni set kut ya pa barok saudong. Bat kini pen kelon ya pa. Bagi khun jong pa po jong pa. Bat kin om i no ya pa. Bat kin om ya i no pa yo mau halor mau. Snap hai wektin bo jisu ang ne naba pam shimla itu yaka ayom jong kajingwan jingo ya pa ngan repeat biang sisin balai ka sha jinjar ka Israel ki khon Israel ado mentagisni ka ktien ka bo jisu ang ne naba kam shimla itu yaka ayom jong kajingwan jingo yaka ki klamito yaka por ka bo blay Wan pet ye gini ke jat benrio. Kiat la ke jong kaman. Gile ege bagi sisngau tu ke jinglong niam jongki. Badai na ke terkedan dah bakim tip ya ke ayom ngani tu ifi. Kawan ke jing ege aduk mentah kesengi. Puli gini kitab Zekaria ngan puli biang ifi gini kitab Zekaria kadai kewe ni ke lenong ke biya day gini ke sengi bat ngakuak ngan puli ifi gini ke por. Sengap ngan puli gini ke kitab Zekaria kendian. Nama gini gani rap ifi bapin sengau tu ya ke ketien ke jong blay kendian. Ngidang dan por satang kendian ngan shim kam jorong mentah kesengi bat ngakuak gini ke por sengap ke ong kumne. Sengap ke ong kumne. Ngan puli ifi ke ong tangan puli dekat benriu kong. Haget ke sengingan penlong ki nong yalam juga juda kum ke pliang badan ding apreng ki ding kum ke jing tebe ding apreng ki songkeu bakin bamdu ki pat ba barok leng sadong nabi puli ke Bible kong kumne dekat besipau kong ngan te buk alor ke ying David baralor ki nong Jerusalem ya ke mensim ke jing ia ke jing kerpat batkin kmi hanga ngakwa pinyo etektin batkin kmi hanga ya uba kila ya som kan sepoi ke por Bagi ni judge benriu kan sayo iya gani. Bau blain do teno book yo mensim. Haga yeng go David baranor ke Jerusalem. Bau pa yo mensim jo ke jing ia bagi jing kerpat. Gabamot mensim jo ke jing ia baru mensim jo ke jing sat. Don pedang jo ke judge benriu Israel bat kan long kumno ang Bible kin kmi hanga ong play gamot kin kmi show Jesu. Yau bakila yesum dai makiba peniap yo Jesu. Balai ki sajin jara do mentana magi klemi tu aga porbo Jisu wan man wat ye ke Jerusalem wan wat liki khon Israel kan mau Jisu de kren chai wang haga gospel ke jong Yohanes kan nang ka beningkong bi puli de khat wei wang ngalawan shiki bedai laki jong re kita ki bedai laki jong kim chim tre priang inga rekat ki ba priang inga hagi tu la aga porbo nang ki khon jong play But dai na kita daw pitip bagi gentle mangingi priang yo Jisu kumu Messiah kumu nong penem ndaya do mentah ki Israel ki kentat nganong be ki kentat persyabat But ngani tu ifi ula adep keranu Jisu ang balai pasha jenjar balai insa seker kut ifa balai ke sejak kalau adep jateng ru balapan prai ke temple ke jong Solomon but claim yo mau halor mau balapan prapo madu mentah ki Israel kim dan temple but kim chim dan temple but ngani tu ifi teng dan kibri wong merat klau ngakwang ana ifi wadang temple Jerusalem empat dan merat klau balapan wan namar ba un sesyong ke temple dalam tay ka mentah dan do bom mang tay po Israel Jerusalem
but day na kita daw nga kwang anong fi man nagsngi piapan snow to iktin ga jong play kanigi ga por balay ba ki kon Israel ki kendo ga Thma ga jinjin jar ga daw ga day ba ki klem ito ga por ga bo play uan jingo da ga bo pa yo jisu ku munong penim but u Messiah na ga benta jong ki kim shim priang aingo yo play mga mafingi yo ban priang yo jisu ngi light bangilong kum ni ko bangilong and ki Israel do menta kidang hab aga hukum tagadaw la NONGKREN kita sa puli kitab Deuteronomy nang baarpu pravin lap magi Israel kidang hab apa aga hukum do menta gisngi bala pipuli lot igato barakhat ki jingtim gidan yo brio ye ga jaj bri Israel habakamla man pendep ye ga hukum go jong play bagi klemla pendep bani meta ga hab to go jingtim namar habaki kinta ujisu wan ba ga jingtim go hukum hare ki klem priang ujisu ta daw kidang hab ga jingtim do meta gisngi but ngani tu ifinga snonson ay ga jaj ben rio hare kan poy go por ong ublay bangan te yo mensim jong jing ai but yo mensim jong jing pat the snap ay gini kaktin but kini kami hanga yaw bakilay som baga Bible ko ang kini yambriw yu kumbaw nunuru yambriw yu kun marway but kin snok tang namar jong kumbaw nunuru snok tang namar ubalak hanen kong jong fikan sa poy ko por bagi kun Israel kin kalaga bamot kin pai show play but nga kwa kanang fi gijisa ni Thma kampat day ga bakut don gibriw ba ang kani ga day ga bakut ni nga kwa ngan ong fi kampat poy ga bakut ngan ni thu fi gadang day ga por ka bo blay dang don la ga jong ka lenti ga program ni ka bangam don por man pen i fi ang ni but day na kita gadang nga kwa ngan ong fi balay ki kendo Thma balay ki jinjar ki Israel do man tagisngi ka daw ga day ka benung kong ga day bo blay legit man pelong ki ka kuri pen shat lengwet ga pertai ka baar ka jaj Israel ka kendo jing e ga day ba kim shimla itu ya ko por jong ka jingwan jingo ya ga ni jaj ben rio ki kinta mardor nganum kren ang ne na mar kane ga dai ka ba ngi tepru ba wat kitu ki messianic Jew bedon po Israel benta ki ba kala kristan ki ba nget yu jisu ki dan tang kendian but wat kini ru ki dan apdeng ka suppression ga jing shale ben apdeng jong Israel gi Jew but ngakwa ngan pen fi men ga sngi ngi dai ban duai ya ga ni jaj ben rio kat kum go Bible ngi dai ban duai fi don ki briu ki ba hikai ngi dai ban duai ngi dai ban duai don ki ba puli ye gani ga sam go bachis pa arpu ar snap ngan pani fi ga sam go bachis pa arpu ar ya ga khat go ban riu go ba ong to duai na ga benta ga jingsuk ga Jerusalem ki ba i ya pakin roy ngi kwa pala bangin roy na ga ngi duai ga jingsuk ga Jerusalem kadai ga taban duai in rai na fi petche ga testament go Thma fi don da go pa ga view kum no fin duai ngan pani fi medagsni fi ndangi duai u bleu dala ga jonga lenti man tray pipuli to ngan pani fi kendian la pipuli na ga sam ga bashis pa ar fin lap makan sa poy ga por bo bleu unyo sngaw ga jing duai jong gibreu pe wong gumni ha ga sam ga bashis pa ar ga khat ga khat lai gong me men yang but men isen ay ga sayon naba ka de ga por ban isen ay ka but ga ta ga por bala bu kala poy ken na bagi shakri jomegi sngo bahai gi mau jongka but ki isen ay ga khindau jongka kum ta gi jat benri gen shepting ga keteng utrai bal baro gi sim ga prthai ga buram jome na ba utrai ula tay ka sian ula pau ga buram ga jongo ula khmi ga kwa pinyo itaikten ula khmi ye ga jingdu wai jongki barangli but shimla iben ye ga jingdu wai jongki kadai ban duai kadai ban duai bagan wan ga por bo blai uniang bar un tay ga Jerusalem bar un piniyang pat ing ga jat benri Hadai hagani ga por ga baminta hato ka day ngi bangin duai tang ba ga jaj ni Israel kan suk lesingan penkut da kata jingkren hato ka day ngi bangin duai tang namar ba ga Jerusalem kan suk lane ba ga Israel kan yo ga jing suk fi la da day yang aba de fi bangin duai men da gisni ka daw baro ka bangin duai ka daw ngan bom ni ka daw baro ba gi sha jinjar ka de ga ni ga ba khaddo ka mangan pen fi bal ga taga de ga bo apostle Paul to fitu to kum no apostle Paul hagala nang ka ba shipao hagala khat ka ba ning kong ba arteter pet u ong ngi bangin duai kum ni la ga de pipin duai what you duai tang bo blay unya da tang bo blay un pen sok iri ga jat ndeu duai ga ni ga main point jong jing duai minta bangin duai light nang nem dan jing sok ya noinum dan jing sok ang ka Bible yo ba man ang kitab Isaiah am dan jing sok namar u apostle Paul ulap ye gani wang kum ni snaman pule chiti chiki nang rom nang bi shipao de khat ba ning kong wang ko para banget ke jing kwa her ka do not jonga but ka jing du wai jonga how blay na kamta jong ki Israel kalong ba on pen em yaki
Ka jing duwai bat ka jing trang jong nga ong Apostle Paul nga duwai malagasngi. Bat kata ke day baan penem duai tak magin yo suk mdai duai tak magin yo like naga Thma mdai kini kendo Thma kini kendo jing nama lada 4 mat ya ke jing penem lada ki klem 4 syam ya ke jing penem ke beleng ba u Jesus Christ kan dan bet ke problem ini ke jat benreu kan dan jing bet bat ngan ong ifi wat kiri ke pertairu ke bam priang yo Jesus kendo jing bat nga kwang ong ifi wa su Paul sngo thoi ke ne uang ka jing duai jang bat ke jing trang ga dono jang ngaya saat malangapor. Nakabentaki Israel kadai tanggaway kajing duhay. Bagata kadai ba on penem. Teng iklet digane. Duhay ngi it palat igi kon Israel bangi duhay manyada kiyale aprsha yu Jisu. Fitip la fitip lelay ki khang man pulay ke kitab Isaiah kal nang kabesan pulay. Kim sha bagi brugin pulay ke kitab Isaiah kal nang kabesan pulay. Fitip lagi khang namarapo ke kitab Isaiah kal nang kabesan pulay u Isaiah uperta syafang Jesus Christ. Baunda wan mo undai ubaki briu kinom ibhaban pej ke khmacho ulong kum jingthong bulami naga doreng kyang ubabai ke jingku slaile ibenyu ul pen radio kum galang brat ke jing peniam ubai ke jingpang kim tre ban puli kitab Isaiah hado entagi kentat yo ni unong penem ki kentat ye ke jing map ke jong ki kentat ye ke jing isnai jong naga tagadaw u abso polus ngotho baka ka solution lani ka lat ban pelat iki Israel na ki jing jong ki barok dai duai kuma duai wa Paul trying a duai bamen penem ngi gejat benreu tangga tak ketien penem gumno mne ben penem ki ben pelaj ki nang Thman pelaj ki kata ya la jong dai Apostle Paul kuren ni dai pet nganda puli wang gumno na mar nga pla shapang jongki kon Israel bakidan ke jing snau shir ham na ka bentau play henry kat bakum ke jing tip kim tip ya gai pay wang gumno khat belai na mar haba ki long ki bam tip ya ka hok ke jong play bat haba ki persyang ban penek ya ka hok la ka jong hi kim shimla pen ko ngu ya la di hakata ka hok jong blay namar u Jesus Christ ulang ka jingkot ka hukum ya ka banang ka hok yo way pa way ubangat nang kata ka daw ay ngu yo blay ba mangi mentangi miyang so ka hok jong im ningi miyang so ka hukum ngi yang daga jing ay engi yo i ka hok ka jong blay bo Jesus lawan wan ra ka hok jong blay ngi shimika kum ka give kum ka jing ay snow ba bat ki jiu ki persyang ban peniang ka hok la jong bat sa itu ki kitab Moses peniang sa itu ki hukum bat hadu mentaki haba ki jing tim nama bagi klem la ban ne lot ka bat ngani tu ifi kani ka de jing duai ka bang kwangin duai balada ka day ngi ban pelat ki kon Israel kinom lai kan sapai biang ke jing ki nama balai ngani tu ifi ki kentai yo tau bawan ra ye ki jing sok berwap so Paul uang ikini ki kitien ke jing duai jonga bat ke jing terang hir ka dot non jonga nak bentah jong ki Israel kadai ba on pen im yaki ngakwa mentagi singi beleng bang ni ke jingkren ai kan pen shai fi balai bagi Israel gi kan do jing kan ma ne kan pat dai ka bekut findang yo i ke jing trai ke jong play ngim pat poi shi ke jaka ha ka bo blend purify lot i ke church un pen khoi di ke ni ke met ko jong trai ban ngakwa nganong fi ngin hab ya je kata hari ngakwa nganong fi kan ma ngim pat don sega ya jong berat klau ngidang don mentah ke jaka ke bangidang yo i bala nang pendep kendiat ya ke ege bo Jesus kren balu Jesus ada kren shai uang kini baro kilong tang ki jing sedang jong ki jing janjar bal ke bakhat do e ke bang sngut nat ban ong fi ke wei ke bo Jesus kren ke gospel ke jong Matius ke nong ke ba arfu sau de pipuli na ke khot ke bakhat sau uang kini ki kitien ya ke ni ke gospel jong ke hima on ya lap se ke perthei barok ke wei barang takan jaga bakut ken mau what you kan jaga bakut kemudian wai no perthei em haga kitien English ko ong the end of the age kabamut kan kut kaya jong ke jing yalap ig gospel kan kut kaya jong ke jing ai kaya jong mensim kaya jong ke balang bat kan sakut ndala yalap bat mentang idang dan haka jing ya lenti haka baga jing yalap kadang late keleng nak kata daw nga kwa mentang singi wale shipting kadai ke poringi ya ka bangin yalap ig gospel bat la don preng jong fiang ne fila yo sngo ni ke jing hikai bapin light wat ki Israel ru bakin light kadai bakin priang ke jing penem ka belembau Jesus Christ mangi menta bangin light nagini ki jing tiang wat light perkhat igni vaccine ki kim dan jing dai nga kwa nganong fi ka don kam kadai ai pin mat ig jing kha arsen
I fin shame ke jing kapat. I fin mat yo Jesus Christ. But tang kata kapan penla ifi ba fin job hadu ko bakot. Tangin ni lang ngin duai. Ku try hagini ko por nga ay ngu ime bang lala i kaban wanra ini ke jing ikai. Hoit ngala keren jrong ngin try. Rea playing nget ku pamen ay bor gini ke brio begin snap. Namar ki don kaman shy ku try gini ke ktien ke jame. Man nga try play bagi brio ba pen klumar nga try gini pen klumar ku try. Ay begini ke bayo snow baro kin suk kin scam ga do no junkie but kin suk jai gin try. Nga try play bi it jong aku pa kin ya nang ni shikaman. Makin a dip shy gin try. Bagi don ha ka por jong ke jing try ke jong men se mo ko. But ku pa ha gini ke por nga try. A play men pen shy ke brio. Bangi try ru na ka menta ka jat pen rio Israel. Tang ba men ya dagen try. Tang ba men sumariki ringi try kin try. Tang gani ke jing try ke bawa sepolo try. Baan pen ki ko pa nagi pop junkie. But bakin pediang ya meken Jesu. Unang prem ubala ban pen ki naki jing jabaro ke besneo. Try a Blake ta ki penong ni gitu ki missionary ki bedon ki belet ben ya lap. But I ko pa baka jing ya lap ini ke gospel kan let ke lang wat segeri Israel. But bakin yo man ke jing penem ke belam bau Jesus Christ. Try kata ka dei tang kata ka lat ken try. Yang ni ke jat ben rio. But ngai ngo ime ko pa la don pleng junkie. Be yo sngo ini ke jing keren jong amena gisni. Lada ki klempat tikna bala ka arsene ki try. Ai kenom kermen ni la de tanga ke jing long kristan ke bamalu mala. Regin da mat ke jing kapat. Ma bakin tip bagi la de ki priu ke bakin chamen sem. Bakin tingi ki eru. Re bakin priang ke ni ke jing kemen. Try ngi ai lot cheme ke puram. Ai lot cheme ke jingo ber ke jingero. Ha ke kerteng ke dong Jesus ni duai. Amen. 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 Bleun kur khui fi ngai kala irap fi ngap wala kala slam ngapan map na finrei ngakwang anong fi pet igene ngap igene bat kawai ga bang kwang anong fi filafin subscribe ro kanang ba pinyo jing kai ga ba khamnya nang ni shikmat to bleun kur khui fi ko bless you.